ta kasni ka khadwai trik rampang arajara arpusau kasnatnya momsning kalapaniar susu sa kawai pat ka balang snong ha kasnong nong dengan khatnyo 0 sub district ya kane ka balang lapya na ka balang snong shor ka baha papo ka jingpe jomba Edwards kum urang ba balang lakar ku ya kane ka jing mane daw soble rang ba kasnatnya momsning Reverend Father Payos Syadap ya kane ka jing mane latei da ka jinglum senyang nakikur Syadap bana Shillong hapo ka jingilam jongba Edward Syadap bat ya ka jaka la ai sobha deba piti marweng teman besan ka balang Presbyterian Shillong la pli ya kane ka jing mane da ka jing khap ribon na kine kinong lebha ha kane ka sngi upadar ulapan scam ru ya kinong kit kam jong kane ka balang snong batmai ki balong kumne harum ya iba dinus thangkhiu kum urang ba balang ikong Molin Syadap asistan rang ba balang ikong Rolina Syadap sekretari bat ikong Hun Lang Mary Syadap kum treasurer lapen kut ya kene kasni da ka jingkuku bat ki program lekmen inom keren jerong tang katukan minit kamar gajing le tiam kala long ka ba jerong bat ka ba isong kun kadono junga gada bergajing sengungu yo blai try kenran bahaga ne gasgi lapen yo yangi ya kane kajaka mane blai langba ki syakri jungu ki badap bergajing sengungu yo bagi layo kane kajaka langba iba piti marweng pala ay sungubha layo ay kane kayeng mane dam kajingno senyang jong kato kane kiyeng Syadap jongi na po Shillong hapo kajing yalam jong iba Edward Syadap bon kilano senyang ilayo ay kane kayeng mane langba kajing subon jong uba Nicholas Walang ilayo ay kane kajing mane kajaka langba kajing subon jong urungba snong badep pathaw ngilayo ikane kajaka ban pelong ing mane langba kajing subon jong irangba balang jongi iba Edwards ibalari bala sumar ya kane ka balang da bon teli kisnam badapo kajing alam jongi menta ngilayo artli ki balang bathamai kawa alakar kayeng mane kabangilang dep kerku ikane kipor baladep bat menta sakane kajing kublai kerpang epi ki pai runge jong kane ka balang snong kiba wala jengai kajing lai kajaka yeng mane ka jakaban lai yeng mane shadu stay shor henry pi lai mantau bulai ulaseu keliang lakarku kerdo pi habau yo I ba pidon kamon ka babaha ban mane yu bat kajing tmu jang kane kajaka kalong ban lumlang pi kenang ba pindang yai long sisu ki Kristan ki ba Shirham ki Kristan ki ba jo blay man la ka minute man la ka second ka jingim jongi ni habjit ban le ka ka babha ban ka ka ba snew ban kren baha ne ban kren snew ban ne ban bishni ban long ka jing shai ne ban long ka jing dom kum ki breu kam long ka basuk dai na ta ka daw yong le jing aseng pule ka tien jong blay duai ki jing duai ba pher knang ba ngin khamjan shau Jesus Christ ban ngem kamla ban le ka babha ngin sayo ka bor ban le hajaka ban le snew ban le baha borobor daga jing dam jaga daga yeng mane namar kata kadai jing pen kan mau yo pi bau bleu yo pi bau bleu kwa ba pin jansu bau bleu kwa ba pin suk ka jing mut jing perkhat bar habangi jansu bleu try kan ra nang bonong thau kar kom perkhat perdan jungi kan kamla kan kamno tarjur syaga jing baha ban syaga jing snew nataka sngi kine ki knaret kin sayo ban pediang yu jisu kasin ke banangkong ha kador ku bat kawan Napoleon udai u patsya bakrau jong gari France baru joong kine kintin kasngi ka ba comentam ha jing im jonga kadai kasngi ka banga pediang ya ke komunion bakhut balai uang ya kata namar hadin kat ba udang he kat ba udang san
ulangat lagi jing pensoi ke baper ke jing kuah spa ke jing kuah burom berkumta terter ulang jengai no blay hadin shua bon yop ken mau kat no ke jing kemen junga haga bangayo ban priang yu jisu haga sngi banga priang e komenion banengkong tena ka benta jung piru knarin ken mau kan e long sngi ke bakraw ka ban sa ken mau ke jing im jung pi ba piyo ban priang ya jisu ko basau san snem men shua ko kobet ngalai sepo senai wei parlok jenga bai dei parlok ha hapo senai upen siu ke bai flight jengim dei tang bangarong bon kilang do ndala poi seto ke dei tang na ka menta ba ka pediang komenion ka khun jung marwei pediang komenion ka khun apo yeng mane ba one bishop pediang komenion upelot da ka spa ka peu tengah ong kampalat ban gejing ya tho pamja apo hotel ba he tengong balai mele adu kade kane tang na ka menta ba pediang komenion ong padar ngi chane sasau hado kane kapor baka priang komenion kadang tikena baka dei ka balang katolik kadang tikena baka don haye ngasam bat nga ngamtip sunda kala he asan kan jayu tekad bala nga persyang ban khawai kan bangi nang yene ngi don lang haye ngasam upo payos pakandai udang puson kumno ban penhiar ya kane karta jong ki papriang ya komenion ke banangkong ladon ki ba ong hakipor pemisuai ki pediang komedian menengkong du khat sau khat san snem teladon ki bong bengin penret udang perkha de katan redon ko wei ki jingja ko pasngol tenat bha ka baja ko wei ka bagi khot ka nail of Christ mo ka khna ka baret ka badang sau snem karta nga supen ko de ka khana kadon pa bar kumi yap no ka kumi kupa umla ban Christian school upa spo konben ka sa apo konben hanrai kadon ka bor ka phla ban yo i ya ka e ka bajia katip mano ki pomlai jinga seng mano balai jinga seng kile khodi ka little Nelly of God shwa bakan yap nomar kayo ka pang woofing go fakata ka por ka jingjar ho kimla ban penjam ka kwa brawar communion piki sister yong kile ikendo yo parish play kendo bishop hadin kisngut ho bakane khna katip ya ka jingdon basisha jung jisu ga yu kharis bakhoi teki ai la kai ka kominian ka por badang saus nem karta teu po payos bakhandai nadu kata ga jingja om pleng ki khna ki ro ki snuk thu ya ga jingdon basisha jung jisu ga yu kharis bakhoi dan da kala yap latep hadin sis nem ki te biang ka met jongka ki la ba khlam pot khndiat ro sungyo rang biang ka met ka pha rang biang pat hangta ki sak snuk thu ba pleng ngio i knaret ki ba saus nem san snem ngidang mod bakim pat tip ngidang mod bakim pat snuk thu hanrai pleng nado saus san snem ro kila tip ka e ka ba bha ka e ka ba sneu ka e ka ba kham koridor ga jingim jongki dese kham bun sin ki kham tip kham bha ma ki pen ban ban yangi ki bala he la san te lo pen me ka ta si thi ba khot kwam singularis ka ba aila di khna ba nyau prasnem man pediang noi komenion ka banangkong te khna ret dwai bha sungo yu jisu dwai na do ga donor man sem ba undon rengkat bat phi kejeng pulen na gospel matagas ngi ka kren shpang breu bapang yang lengkut ha ka to kapor ki bapang yang lengkut ki dai ban sa be shaklau bat ki dai ban phong de ki jan ki bakat bat ban pertai la de bang adai ubom khoj ngadai ubom khoj ngadai ubom khoj jisu ba lawan sene ka pertai ulai i kata baru dom kejing dom jungu kadai na ka benta arteli kawai kalong batang siopang yang lengkut lahap hasai gitu gibreu sa jengai na kasno gatha ba kanom yobet batang teng la khaini ki kum gimrat om pediang iki bandon ki jaka pa ba ngila yoma de kata ka por jong kobet mo don bok ba ngila yoma de ka por kobet ngi sungthu ba kumno la ino gitu gibreu sa klau sa ki jaka ba jengai banom yobet kabar tang siopang yang lengkut gibreu la tharai ba kidai ginong pop la tharai ba dei na gadao ayu ra kayu ba pen sitomu blai teu jisu kwa ban batai sai ba ka jingpang kam dei ka jingpen sitom jong blai ho ngi yo pang tang tang na gadao bengi pen sitom hela de ngi perkhat palat ngi bun jing perkhat palat ka khia ka donor ka khia ka mansim ngidon ki tension ngidon ki dei kitai kata kala ban pen yo pang ka jing yadom ka jing bitar ka jing bisni ka jing apihon ka jing bomla ban map kala ban pen yo pang ngi hanrai kitu kim dei ki bawan no blai kidai ki ba ngim ye jan baru blai lada ngia jan baru blai kamut ngila ban e ngila ban map hoi kum gibre ngi bakla hanrai ngila ban e ngila ban map ngila ban pai seu bat kan saduna kane ka jingpang ha kaliang kamet
Te ya kata Jisu kwa ban pensyai. Asisi Francis Asisi bakut. Haga ban kong uting bhai kini ki bapang yang langkut. Henry hagawai ka sengi usong hakulai. Yo i we bre bapang yang langkut. Ka ketiru la jantkut. Ka sentur kam dabej bhang. Ulai kudup. Badadu kata ka sengi ka sedang ban kela ka jingin jungu. Padar Damian bakut. Balong u apostol bakrau sepo Molokai. Kapo Hawaii Island kadon bon teli bagi dalam nom, bat kawai di dalam nom kadai ke Molokai. Kabadai gibri bapang yang lengkut ha kata kapor. Padar Damian umi na Belgium ulai sya katu ke Jaka ban sumari ka bapang yang lengkut. Ha kawai kapor. Man kapor por betu kana wong pi ki bapang yang lengkut. Pi bapang yang lengkut. Pai syau belai. Ha kawai ka sengi wong ni ki bapang yang lengkut. Maria la dia belayap. Tang bau long missionary ukloi ban penjani la dia baritu gibreu tanga bakin yo ka jingkoi ka jingkia. Teu Jisu mentaga sengi ukuran syai gini kintin. Ukwa ban pensyai gibreu. Ba ula ban penkoi ya kano ka jingpang. Kamdan kano ka jingpang ka bau Jisu mla ban penkoi. Teman haka Bible ngila pule bon sin mla penkoi. Ban man ka por ka ba penkoi. Ukwa ba gibreu kin pan. Barhadin kata saya ro usaong baka jingej jeng pi ka penkoi je pi ka jingej jeng pi ka penkoi je pi. Mentaga sengiru ula le ka wei ka kam ka pala. Ula ong une wapang yang lengkut ula pan jingira bong. Lada memon mela ban penkoi yanga. Baru Jisu wong ngamon tok hoi no. Tok hoi no. Kabanang kong ka Jisu le ulong kuner ka kti. Baru kita ya tahu beri bapang yang lengkut. Kumbaong kibreu kim jukta ya bapang yang lengkut. Areu Jisu kita ban pen i bangim dei ban kiar na kita gibreu ki bapang yang lengkut. Kini ki sister jongi kadon kelepas koloni hapo tura, par kadon kelepas koloni hapo nokpo. Kile aku naman kasngi kile sumari kini ki bapang yang lengkut. Ki kita ada kakti, hoi ki soft ki globe henry ki ai dawai. Bar kato ka jeng kita jong ki sister kapan long ka donor jong gitu gibre ban yo jingkot kloi namar ngala experience basa apo tura ki snem frapun reu frapunyau wong herung hable gitu dang nakong mangir ngiting hare abang ikta abang sumar katno gitu gibre ki ko samar ki kemen ki kain bala kenya ki kum gibre kata ka badon kam dah bau Jisu kner ka kti upan i ki paiba banong ba pe kam lele ngikta de ka jinge ho nya ban sumar ba henry ka jingta kalong gajing penjani kita gibri ban pensengau yaki bagi don hajan jungki bagi mdei ban jengai kimdei ki basha ino ben kabar upen koi uto brio ban ong bagato gajing pang kamdei na kadau jongki pop lane gajing le bakla brio kadai gajing pang ka bajuan hauno no brio demanta ka sngiu ong gine kintin lada memon mela ban pen khoi yanga baru Jisu paru ong ngamon tokhoi no te komen ko para ko mau nganom krenjrong tanggane ko poin maman lawei puwei nangi ngidan la se ke jing bom khoi la se ke jing but jing perkhat la se ke donot la se ke kom yadei jungi bat gibreu la kom kren kom khana kar kom perkhat perdan jungi la se ngidon ke jing bom khoi te mata ka sngi ngilai chau Jisu ban ngi ong ko Jisu lada memon mela ban pen khoi janga pelongi kena jing duai jing pi baro sitayo lada memon mela ban pun ko yanga bat snap ya kata sur e jong ublei ka baong ngamon to khoi no te komen ko para kamat pusan tang kena gawai kena sngi ki ai kita jing bom khoi ki badon hangi ki ba ngim dei ban bishar henry ma pi wei pi tip bara ba pi tip lai chau Jisu ban ong ngene kentin lada memon mela ban pun ko yanga badu Jisu ong ngamon to khoi no te to ngin lai shu da gajing ngai paladan kano gajing bom khoi ya gajing mut perkhat ka donor ka bersim jongi ngi terwai ki show blai baru blai sapan khoi ya ki eni ro ya Jisu Kris sung bayeng
ni kerpa de met pen khoi pen kentang kini jing trua jungi da ka bapai men sim jume kumum jer halor jungki baki dop kelalong ini kamet berkasnam jung trai jungi Yesus Kristus akapor ladino ayu belkamon sungubha pada yang jing syai stom lo shim kupu pada ka bango me ulak kedia baru ai lagi senran wong to shim bato bam nakane pi baro namar kane kalong kamet junga ya kaban IT na kabanta jung pi Haga jugar kom nalaya bam la shim ka khuri bra ngo email biang email ai lagi senran wong to shim bato de nakane pi baro namar kane kalong ka khuri junga snam junga jogo jutong bat mai bat bom jukot ikaban penme nakaban ta jung pi ban nakaban ta gi babon ikaban ma biki pop to le kane ban kan ma yang Jing maya jong ge jingan Sungu tinggal kulai kerpang ru ya bubu katekes jengi mari ki sister tinggal hikai ni ame kini kinaret mari kita gua shem ya ka sakramen jong jing kitim kurem te sungu yo blai na kenta kini ke baro to tongin pen kod dengan jing la ni am jongi tongin ya duai ko blai badan bor baro si hajar ngo na kenta jing ai bagi jing kerku ki mana the alor jingi wai pi wai Gilayo aban priang kamet bekas nam jume. Ai bor bengin klanya ke jingi men sem jingi maman nagasngi. Kublai shibon na kamenta baro kinong le bha. Ibalano sniang habangi penyo ikane ke yeng mane. Kerku gerdo bakin syai kin klan bakin ko kin kia. Bakin don berbor ke jing sumar sukher jume blai trai kan rat. Ai bikin yo ke jing suk ke jing kemen. Bakin don berbor ke jing snau tengen ba medon rengkat berki berbor. Ipan kini baro dau kres utrai jongi. Utrai udan rengkat batpi. Belai ben bor bor kerku kerdoi pihak keteng pa berukun wan mensim bakun. Kelai sok kamas kalawai. Jadi jingla ni am jigi lawai subhasham ya dan jing penbera dan jing wai. Sa keren berburu Edward. Langyo. Jessica sedap soha yang kajaka ai kajaka ifada bari babu kulo sila ifada makan ba dilo sedap soha badi staki wa chane badi sabna bukan dulu langyo hati juga ay kita bon kita melihat wah kita rei kung kapalang ipan nila ban ay wah kibon kita melihat kan terus kerja bahwa ini ay lagi naikan bile kalau nak bertang yang jublay tidak pernah dan bertang jumlah jadi lesbu. Hallelujah.
sa gawin ng program kata kajing penskam di kinukit balap subhawan subhat ng babalap Terus kita lihat sebuah program kata Islam.